khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kane ka aïom lehkmen Christmas bad hashwa ban pdiang ïa u snem uba thymmai, u snem 2024, bun ki shnong ki thaw ki la kup da ka dur kaba ikhuid bad itynnad lyngba ka jingshimkhia ki dorbar shnong bapher bapher ban pynlong ïa ka jingpynkhuid shnong kaba baroh ki nongshong shnong ki ïa mih ryntih lang ban ïashim bynta ha kaban pynkhuid ïa ki lynti ki syngkien, ki nala ba tuid jaboh bad surok ruh kumjuh. Napdeng kiba bun ki shnong ki thaw ha sor bad khapsor kiba la shim ïa kane ka sienjam ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha la shnong, ki kynthup ïa ka shnong Mawlai Phutmuri kaba la shim ïa kawei na ki sienjam ha kum kane ka sngi pynkhuid shnong, khamtam ha kane ka aïom lehkmen. Bad kata ka long ban sneng lypa ïa baroh ban long kiba adkar bad ka jinglehkmen kam dei satia ban pynmih kano kano ka jingthut jingwit ïano ïano, la ka dei ïa kiba shong ba sah hapoh ka shnong ne kiwei pat kiba nabar shnong ruh kumjuh. Haba phah ïa kane ka khubor mynta ka sngi ka 18 tarik u Nohprah 2023, kaba dei ruh ka sngi pynkhuid shnong jong ka dorbar shnong Mawlai Phutmuri, u President ka Village Defence Party Mawlai Phutmuri, u Bah S Khonglam u la ong ba ka long ka jingkmen kum ki nongshong shnong ban pynkhuid ïa ka shnong ka thaw. Bad u la ai burom ruh ïa ka dorbar shnong Mawlai Phutmuri bad baroh ki nongshong shnong kiba la shimkhia bad ïasnoh kti lang ban wanrah ïa ka khuid ka suba. Une u nongïalam ka VDP Mawlai Phutmuri ha kajuh ka por u la ong ba kumba la ïoh ïa ka jingkhuid jingsuba jong ka shnong baroh kawei, u la sneng lypa ruh ïa baroh ki nongshong shnong bad kumjuh ruh kiba nabar shnong ban long kiba adkar ha kum kane ka aïom lehkmen naduh ka Christmas haduh ka jinglehkmen snem thymmai. U Bah Khonglam u la ong ba ka VDP ha ryngkat bad ka seng samla lem bad ka dorbar shnong bad ka seng longkmie jong ka shnong kin ïatreilang ban khanglad ïa kino kino kiba pyrshang ban pynmih ka huri hura ha kane ka aïom lehkmen bad ki da maham ruh ïa kiba wan ban pyndonkam ïa ki rud nong jong ka shnong Phutmuri ban leh sngewbha, namar ha ki snem kiba la leit noh ki ju don ki briew kiba wan la ka dei na shnong ne nabar shnong sha khlaw Lamali kaba don hajan jong ka shnong na ka bynta ban leh sngewbha bad pynmih ïa ka huri hura. Haba kyntu ïa baroh ban shim ka jingkitkhlieh ban lehkmen da ka jingjai jai bad tip briew tip Blei, u Bah Khonglam u la ong ba ka VDP bad ka seng samla Mawlai Phutmuri ha ryngkat ka dorbar shnong bad ki seng longkmie kin ïatreilang ban peit ngor ha kine ki sngi rakhe, khamtam lei lei ha ka miet ban pdiang ïa u snem ba thymmai, ba kan ym mih kano kano ka jingbym sngewtynnat ha shnong ha thaw bad la manah ruh ïa kito kiba pynmih ïa ka huri hura ha kine ki sngi lehkmen. all also ban ai khublei kyrpang na bynta phi ki press media ba ïa wan ïa ka sngi ïa kaba kum ka shnong ka thaw hi na ka liang komiti shnong, seng samla, VDP bad seng kmie ruh ki sngewnguh ïa ki nongshong shnong ba ki shnong kiwei ruh ki seng snem ki pynlong ïa ki khuid shnong. Na bynta ka khuid suba jong ka shnong ka thaw hi. Te ngi ruh na ka liang shnong Thutmuri mynta ka sngi baroh ki shnong hi pyllun ngi la pynlong ka jingkhang shnong. Haduh ïa ki kali, haduh ïa ki briew ban trei dukan bad ïa baroh kiba trei kita. Te na ka liang jong ngi ngi sngewnguh ïa ki nongshong shnong iwei pa iwei, haduh kiba heh, haduh kiba san, haduh ki hep kiba rit ruh kiba la ïashim bynta na bynta kane ka khuid shnong. Kum ka dak kaba ngi lah ban pdiang ïa ka Christmas bad New Year. Te na ka liang jong ngi kum VDP ruh ngi sngew ba ngi ai khublei kyrpang ïa ruh na bynta baroh ki nongshim bynta. Bad ha kajuh ka por sngew ban ong ba na ka liang ka seng samla bad VDP ngi don kane kawei ban ong ba ngin pdiang ïa ka, nga ai khublei advance Christmas New Year. Bad ha kajuh ka por ba ngin pdiang ïa ka da kata ka mynsiem bad ka jingsngewkmen bad long laitluid ba haba ngi rakhe ïa Christmas ruh kan long ka Christmas kaba ngi lah sha ban ïoh ïa kata ka jingim kaba ngi angnud barabor ïa ka jingsuk jingkmen na bynta ka jingim jong ngi bad kumjuh u snem thymmai ïa kaba ngin ïoh u snem uba lah ban ai ïa ka jingsuk ïa ki kam ki jam ki jong ngi iwei pa iwei. Bad nga ai khublei Christmas ruh ïa baroh ki nongshong shnong ki jong kane ka Mawlai hangne ka ri ba ïeit jong ngi. Nga kyrmen hi ruh ba na ka liang ka seng hi hapoh shnong ngi da buh kane ka jingkyrpad ïa baroh ki nongshong shnong ba Christmas New Year bad khlem don kano kano ka jinghuri hura bad kino kino ki kam kiba lah ban pynmih ïa ka jingsngewsih hapoh shnong hapoh thaw. Ha kine ki snem ngi la mad bun ki jingjia, khamtam kine ki khlaw ba don sne ki Lamawli, ki Umsynïar, Umthor. Ki shu don kine briew ba wan nabar ban pynlong ïa ka kum kata ka ktem kaba kine ïaleh sngewbha. Dei na ka liang ki shnong ngi la mana tyngeh mynta u snem bad nang dei shakhmat hi ruh ba kin ïarung sha kita ki khlaw khlem kino kino ki kam ban pynbyrngia ki kam jong ki. Te lada lap na ka liang ka shnong ngin ai dap tyngeh. Kane ka khubor ka wan naduh ka komiti shnong, seng samla bad VDP. Te nga sngew ban ong ba khublei shibun bad ngi kyrmen skhem ruh ba kane Christmas New Year kan long kaba dap da jingsuk jingkmen ïa ngi ki nongshong shnong baroh. Bad ruh ïa ki nongshong shnong hi haduh ki samla ka seng shnong ngin long kiba kynnoh noh na bynta ka shnong ka thaw hi ba kin ym mih kino kino ki jingsngewsih lane ki huri hura. Lada ngi rakhe ïa Christmas New Year ruh kan long beit da kaba kmen sngewtynnat ban nang pynthut ïano ïano ruh. Nga tharai ki nongshong shnong hi ki la sngewthuh ïa kata namar lada ki mih kino kino ki jingsngewsih te ka lah ban wanrah pat ïa ka jingpynshong shngaiñ ïa ki khyllung khynnah kiba ïaid ba ïeng, khamtam ki leit dih sha na kawei ka ïing sha kawei ka ïing bad kumjuh ruh ki longkmie lane kino kino kiba don hapoh shnong hapoh thaw. Haba bynrap ïa ka jingkren u President ka VDP, u Vice President ka Seng Samla Mawlai Phutmuri, u Samla Bernardine Lyngkot, u la ai khublei ïa ki nongshong shnong bad ka jingïatylli ka shnong Phutmuri ha kiba bun ki liang na ka bynta ka jingbha jong ka shnong ka thaw bad ka imlang ka sahlang. Ha kajuh ka por u la phah ruh ka jingkitbok kitrwiang ïa ki samla kiban sa ïakhun ïa ki eksamin bapher bapher ba kin lah ban pynkhreh bad thoh bha, bad u la kyntu ruh ïa ki samla ban lehkmen da ka jingsngewthuh ha kane ka aïom lehkmen Christmas bad snem thymmai. Bad u la kyntu ruh ïa baroh ban long kiba adkar ha ka ïaid ka ïeng bad ka ktien ka thylliej ha shnong ha thaw bad ha ki surok kiba ki ïaid lyngba ka shnong Phutmuri sha kiwei pat ki shnong kiba marjan. Ka Seng Samla Phutmuri, Seng Samla Mawlai Phutmuri ryngkat bad ka jingtrei bad ka VDP jong ka Phutmuri, ngi ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong kiba la mih ban pynkhuid ïa ka shnong, khamtam ha ka mynta ka sngi ka jingpynkhuid ka long kaba ïai beit ïai tynti. Ngi kyrmen skhem ba kiei kiei kiba ngi leh kin long kiba bha na ka bynta ka imlang sahlang. Ha kawei jingkren jong i VDP mynta phi la ïa sngewshai bad na ka liang jong ka Seng Samla Ngi don kane ban ong, ka shnong Mawlai Pumri ka long kaba ïatylli ha kino kino ki liang, la ka mih ka jingsniew, la ka jingpha, ngi long kloi, ngi mih shakhmat. Kumba la ong da i nongïalam jong ka VDP, nga ngeit skhem ba ki nongshong shnong bad ki rangbah shnong kin shim khia ïa kane kaei kaba ngi ong. Bad na ka liang ka seng samla ngi ai khublei ïa baroh ki nongshong shnong, ki khap shnong bad ïa ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Kata ka Christmas ka long ka Christmas ka jingkmen, uta u snem thymmai, u snem thymmai ka jingkmen na bynta ka bha ka miat ha ka imlang sahlang bad ban pahuh hai ha ki ïing ki sem ki jong phi ha baroh ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Na ka liang ka seng samla ngi ai khublei ïa baroh ki khynnah samla. Christmas ba suk bad snem thymmai ba kmen ïa phi. Bad kumjuh ruh ïa kito ki khynnah kiba ïaleh exam bapher bapher, ngi kitbok kitrwiang ba kin nang pynkhreh, ba kin trei shitom, ba kin ïoh ban kheit ïa uto u soh jong ka jingjop ha ka lawei ka jong ki. Wat ailad ba ki jingsngewbha kin wan tyllup ntap ha ki kam kiba khamtam ha kum kine ki por ki jingsniew bun ha salonsar, khamtam ka shnong Mawlai hi baroh kawei. Bad kumjuh ruh nga ai khublei ïa baroh ki marjan shnong kiba ïa markhap bad ka shnong Pumri. Bad kumjuh ruh ïa baroh ki briew kiba pyndonkam ïa kane ka lynti ban ïaid na Pumri lyngba Jaïaw sha Mawkhar, ki leit ïa ki jingdonkam, ki jingdonkam jong ki, ba ki shim ïa kane ka lynti ba ki ïaid, kaba long mynta ka lynti na bynta ka ïing ka sem ka jong ki, ki ïaid lyngba. Long kiba leh khuid haba phi ïaid ki ïeng ka ktien ka thylliej, khnang ba kan ym don kano kano ka jingwit khamtam ha ka imlang sahlang. Te nga ai khublei ïa baroh khamtam ïa ka shnong hi baroh kawei ha ka jingïatreilang jong ka komiti shnong, ka seng samla, ka VDP, ka seng longkmie bad baroh ki nongshong shnong jong ka shnong Pumri. Nga ai na ka liang ka seng samla ngi ai khublei Christmas ba suk bad snem thymmai ba kmen ïa phi baroh.